ka buram bat ka jingiro nga ai show blay ya ka ba umshim la ino ya ka jing im ka jongi hadu ka ni ka khlemat ka mamenta ginya sedang no ya ka ni ka jing skri ka jongi ha ka ni ka por ka mamenta bat kumbang itip ba ka ni ka singi kalong ka singi ka ba kerpang na ka benta ki samla ka youth sunday ka bingyong nga ai kublay youth sunday bat kumju ngayang ru na kalyang jong ka sang samla maulai ban ai kublai youth sunday ya baro ki para samla jong ka balang ublai klisha ya ki para bangai bat kumju ya ki para kristan ki ba pet ya kani ka jing skri ka jongi ha kani ka por ka bamenta ngai kublai ru ya ki frontliners jong ka covid-19 lani ka bingyong coronavirus ki badan sha kata ka jingkit ya ka ban ai ka jing shakri ya paj ba ngai kublai ki to blai nai dar kat bat phi nang kersan bor bat nang da nang ke sumar phi na ka por sha ka por tinginya sedang ngo yakni ka jing skri ka jongi hakani ka por ka bamenta da ka bangi so banya ruailang ka jingruai ka ba lai spa arpuar kaliti ki ba hok dan jing shai ka ba pernai halanti khoj man kasngi kat ba pilgrim kinang yaj ha ka jing shai kisngau sok sngau hun brabor hu jisu ba e jongki kinang yat akalinti ba jong utrai ke yat lang halinti ba jong utrai ke yat lang halinti ba jong utrai bat hadin jong ni gajrwai ngaso bhaban khot ye wei ni kistamla imes ihon lang diamai hakaba inyalam ban pulia nak tin jong blai bat hakajing duai Jing shai ka ba pernai halanti khoj man ka scheme kat ba pilgrim kinang yat ai ka jing shai ki so hun bra bor hu jisu ba e jong ki kinang yat ai ka lenti ba jong utrai ki yat lang halanti ba jong utrai Kia yat lang halanti ba jong utrai Kia putin jat utrai kinang yat man lagasgi di syaknya nutang ha uka bor uai Kia yat ha kaburam kaba pernai kum kasgi kinang yat ha kalenti ba jong utrai Kia yat lang halanti ba jong utrai Kia yat lang halanti ba jong utrai Kia kmen ha jing pen jo nama try udon ha jan I can one Jisu ong ka borngan ai Shim ka sti wat arta dir Nget shi sha ka borgan wan Tunang yada kalenti ba jong utrai Kia yat lang halanti ba jong utrai Kia yat lang halanti ba jong utrai Madun sa utrai yaki hagaling ka ba jerngam Unya lam haki
wa ki bajai chai ban hang ta gen raya ro yu jisu mahalotam kinang ya ta galen di ba joy good try kia ya lang kia ya lang kia ya lang kia ya lang galen di ba joy good try kia ya lang kia ya lang kia ya lang kia lang kia ya lang galen di ba joy good try Hashwai ka bangin duai an puli kat dukat ni na ka ktien ka jong oblay na ka ba phila ban sham na ka gospel jong Matthias ka lenong ka basan ka dukhat ka bakhat saw ka shiti ka baningkong Petrus ka lenong ka baningkong ka dukhat ka bakhat saw khan rio bat ka shiti ka baningkong Timothy ka lenong ka basaw ka dukhat ka bakhadar bat na ki Ecclesiastes ka lenong ka bakhadway ka dukhat ka bakhandai bat ki kentien ki ba ongkom ni Pilong ka jingshai ka perthei omla ban buri ya ka shnong ya ka balabu halor ulum lemni kim ju thang ya ka sharak bat bu ya ka hapo ka shang henrei ha ka ding penyang sharang te ka penshai ya baro ki ba ha ka ying to penshai kumta ya ka jingshai jong phi ha khmat ki breu bakin yo I ya ka jingle ba bha jong phi bat kin yo ya ro ru yo pa jong phi uba ha ki beneng kumta ki khon ka jing ko ngu ki bampen seriam ringkat ya la dia bat kita ki jing kwa brai ba menshuwa ha kata ka jing bam tep jong phi henrei kumba uta ubla khat ya phi ulong uba khon to long phi ru ki ba khon ha ka jing long jing em baro to what I yano ru ban iben ya ka jinglong samla jongme henrei to minlong ka rukom ya kita ki banget ha ka ktien ha ka jinglong jing im ha ka jing ien ha ka jinget bat ha ka jing long sngur le kemen ko samla hala ka jinglong samla bat to ka dono jongme kan pen kemen yame ha ka singi ka jinglong samla jongme bat ya ha ki lenti ka dono jongme bat ha ka jing yo I ka khmat jongme henrei ken mau me ba ublei un bishar ya me shaphang kini ki ek e baro tungin pendam ha ka jing doi ko pa jing yu ba bane ngi wan dam ha ki jat ki ba khot ki jongme ka man ai ngo e meaning kong e try ya ka ba mem shim la ingi king ku kan rat ba bha mi la pli lat yangi kum ni ka bangin la ek ban wan ha ka yin ka ba khot ka jong me try ngi ai ngo e menam ta kan ka sngi ka bangin yo ek man rakhi ka sngi jong ki samla try ngi da ai ngo e me ba hap deng kin ki jing khang lat ba ro kin ko pa ha ka perthei ba ha ka ri ka jong hi ru kin ko pa henry kam shim la long ka jing khang lat yangi bangin yo ek ban wan ban yo ka jat ha ka yin ka jong me ka buram ka jing ngo ka jing ro pa ro ka long yemi atrai ba bha namar ki jing isene ki jong me try to long lem ringkat lembat ke jing shakri ke jongi long lem ringkat mamikin ko try lembat kini ki benta barok ki bangingin yo ban pendap ha kan ka sngi da ka jing ker khub le ke jong me ba da umen sim ba khut u jong me min yo ek ban yalam kin ko rat ba bha ba kham tam e u shakri jong me ban yo ek ban ben ya ki jing bam ki ken jam men sim ba kan long kin ko try ke jing bam ki bala ban te ya ka jing em ka jongi ka bam malaka sngi ba try ngi da aingo em kin ko try ya ka jing don ringkat ka jong me lembat ka seng samla hi barok ka wei ya ka jing bam jino ka jong me ka jing ri ka jing sumar ka jing yalam ka jong me ka jing pentelun ka jong me kin ko pa ya ki kam barok ki ba ka kala yo ek ban pendam bangi dangit scam ka jing don ka jong me nang ni shak mat try ya ka ba kham tam e men yo ek man say ki men siam ki ba koror ki samla ki jong me ya ka ba kin la ya ka ban kit ya ka lingkor ka jong me kin ko pa kin la ya ka ban kit ya ka ta ka lingkor ka ba an yo man pendap kin ko kan rat ba ba try ngi duai ngi kerpat ya me kin ko pa ka jing don kat ka jong me but try ngi pendret ya la di khmat jong me ngi pan ki ni barok teng jong try jong yu jisu amen ublai un kurku ya ki ktien ki bla pule na ktien ka ba kodor ka jong u bat kumju ki jing dwai ki long ki ba kiu sat hakmat ka khat ka jing snai ka jong blai tementa pat in poi shakwe ka benta kta bing yo sngo ya ka jing rai kerpang na ki khun samla yang ne ngin yo ban sngo ya arteli ki jing rai ka baningkong na I emerald bat ki paralok bat ka ba ar na imes lajana milium long bat ki para
Tengah sopahaban kau iki akan ikapor ke pemerintah. Iway hadian iway. Lord, I'll find you in the seeking. Lord, I'll find you in the doubt. And to know you is to love you, and to know so little else. I need you. Oh, how I need you. Oh, how I need you. Oh, how I need you. Lord, I'll find you in the seeking. Lord, I'll find you in the doubt. And to know you is to love you, and to know so little else. I need you. Oh, how I need you. Oh, how I need you. Oh, how I need you. Lord, I'll find you in the morning. Lord, I'll seek you every day. Let my life be for your glory, woven in your threads of grace. I need you. Oh, how I need you. Oh, how I need you. Oh, how I need you. Light, glorious light, I will go where you shine. Break the dawn, crack the skies, make the wave right before me. In your light, I will find all I need. All I need is you. Yeah, light, glorious light, I will go where you shine. Break the dawn, crack the skies, make the wave right before me. In your light, I will find all I need. All I need is you. Oh, how I need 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 you. Oh, how I need
Blay unyo ban kurku ya pi ki kon samla ki bla ai ki jingrai ki ba kerpang hakani ka por ka bamenta wat ublay nang kersan bo pi nang yarap pi ya ka ba pinang la ban nang skri khamba shu ublay lingba ka sap ka ba pidan ban rai ban yero ya ublay te khani ka por ka bamenta inya poino sa ka por ka ba kham shong padang kata bling yo sngo ya ka tin ka jong ublay na I Mr. Mardap yang kargongor. Tene ka porang subhaban khonoi I bin sam ya khubor na tin ka jong bulai. Hakabaning kong hakani ka por ka mantang ka penpau ya ka jing sngongo yu blai. Bawat hapreng kani ka por ka ba ngi kendo kalong ka por ka ba ha ka jing im jungi. Pat hap satlak ka perthai hi mat ya kani ka jing hakani ka klam kalawan kansan klem kanunu ka jing pen kre. But klap ta shibun hapreng jungi kamtam kum ki bangai habangim shim la yo shu ya kapor ka jing shakri kum bangi juyo man kapor ngi ai ngo pan yu blai ya ka ba ublai shim la khang ya la ka jing khang habang yo ban shakri la noit pat sa sen ya ka kerteng ka jong u lingba kani ka online service ka bangi yo kalong ka jing duai ka jong abu ublai yo pan kerku na ka banta jungi iwei kum ki bangai But kam tam ya ki frontliners ki badan akmat banyada hapreng jungi na uni kunyang jingpang but ngashim ni kalat hani kapor mataban ai kublay youth Sunday kaba kemen ye pi baro ki para samla ki prabangai ki lok ki jor kat ki balak ban pej but yo sngo ye ni ka kubor ning ba ka YouTube channel ha ka kerteng ka bathyang tam ka jong utrai jungi uji sukres but ngai kublay ru namtaka seng samla balang ublay iklesia maulai kabala penlong ya kini kejing seng hakani kapor menta bat kabala ai ru yang ai kini kalat banganyo banya slok banya samlem ya ka kubor na ka ktien ka jong ublay ngai skam ublay nyo ban kerku yang bat yang hilang bar ki pra bangai bat ki pra samla ru kumjo baki ki bar ka bangin yo banya slok hani kapor kan long shisha ka jing kerku ningkong yang bat kumjo ru ya pi baro ki basngap ya kani ka kubor ka ktien ka jong ublay Di siapa ngenya caprang ha kejing syakri jungi ngenya pendam ha kejing duai. Au blai bu kpa jungi ba beneng yon ban ai ngo pa jame ko try. Hani ka por mentai ka mem sim eno ingi. Wat ha preng junga por ka ba than ha kejing em ko try be. Ni ai ngo em ko try be mila dan kat mila ai bor mila ker khu ingi ko try cheese be. Mila play ni ka lat sa sisen ko try be ngenyo ban syakri ban penan buram jame ko try be kum ka jeseng samlahi baro ka ba ko try be ngenyo ban rakhi ya kani ka youth Sunday ko try cheese be. Hoi ko try na ka snem ngenyo ban kren. Ngenyo ban ya sam yak tin jame ha ki keleng ki balang shnong ko try be. Ndai ni ko snem ko try cheese be. Ni la do no ini ka bentah ngai scam ko try be. Ling ba ni ki kor ki bor ki hak perthai ko menta ko try ngenyo ban ya sam pat ya ko bor jong ka tin ko jame ko try be. Kur kui la syakri jame ba yang ni ka pot ban slek ban sim ko jame ablay. But kur ku ko try ta ki ngap bar ko try cheese be. Ba ka kubor bar ko try ka ban ngenyo sngo ko try be. Kan long ka jing rap ingi ko try be ta kon ti ya jingi kum ki pilgrim but kum ki samla ha ni ki por be ki sngi ba tan ka jing im ko try cheese be. Ni IT ko try ka por ban sa bar o jong ka jing syakri. Hak sang ti blay me uji Kristus tam jukot ro. Amen. Ka subject lani ka phang preng ka mga kwa banya pen phai lang bat phi kum ki prabangai ki prasamla ka bai dai bat kani ka youth Sunday ka bamenta ngalabu eka kum ka subject lani ka phang preng galong ka jingi dai ki samla kristan ha ki benta ki baper ka jingi dai jang ki samla kristan ha ki benta ki baper but ngam shim la shim ya kanong rim na kaktien ka jong blai ka ban penyaso ya kania henrai ngan ong ipi bakat banginang ya chaprang ha ka jing ya slok ka jongi nginya kdo ba nginya petro na kaktien ka jong blai ya ki khot ki bai dai bat ka jing kren ha ni ka por ka bamenta but habang abu ya kani ka subject jong ka jing ya dai ki samla krista ka jing ya dai jong ki samla krista
Mentah ke bentah ke baningkong. Ke bangkok banyak penpai lang ya ke jengmut ke jeng perkat ke jengi. Kalau ngi ban sngau thu. Ke ai ke jengmut abangi ong ki samla kristan. Ki ai gini ki samla kristan. Ngakok ban bu ikine haki ar bentah. Ke bentah ke baningkong kalong. Abangi ong ki samla kristan ke ai ke jengmut ke jongka. Ngakok ban bu eka ke jengmut ke baningkong ke bangi ngi sngau thu lang. Ngila ban ong eka hakata ke jengmut ke ba ani kata ke kentien, pai ba ani kata ke kentien ke bangi kren kelum. Abang yong ki samla kristan. Lani ki kristan ngilaban ong. Bakalong kata ke jengmut ke sangka kalong ke bangi sotu lang bat niatip lang baro. Kalong lani kata ke samla kristan lani kristan lani kas kristan. Ya ke bala penhe pensan. Ha kayeng kristan. Ki badan ya kata ke jengtip. Ya ka ktien ke jong blai. Ki badan ru ya kata ke jengtip lani ke knowledge siapang uji sukres. Kan ong biang sabang ya hata ka jing ha kata ka jingmut ka bakelum ngilaban ong habang yong kisamla kristan lagi kristan ni sngau thu ya ka ba kita gi bala penhe pensan ha ka yang kristan kibran kata ka jing tip ya uji sukres bat ki badan ru ya kata ka jing tip wat ya ka tien ka jong blai ndai habang ipet pat ha ka jingmut ka bajelio jingmut ka baar ka jong ka pat habang yong kisamla kristan lani ki kristan ka ai ka jingmut ka bajelio ka jong ka jingmut ka bajelio ka jong ka kalong kilong kita kisamla om dai tang kita kibla penhe pensan hak yang kristan hendrai kilong kita ki kristan ya ki balayo ban itu ya uji sukres ka baning kong dia kata kiblayo ban itu ya uji sukres kom uta unong pen embe ujong ki kiblayo pliang ya uji sukres ha ka jing em ka jong ki bat ro kita kiblayo ban mat ya ka jing khat mai ha ka jing em ka jong ki kita ki kisamla kristan lani kita ki kristan ki bashisha ha ka jingmut ka bajeleu ka jong ka bat buon nangi kom ki samla lai kom ki kristan nyim sim la yo ya kani ka jingmut ka patanrai ka chongka namar ngi sngo hun yala dia bangi don ha ka balang kristan balapan he pensan ngi ha ka balang kristan bat ngi shutep ya uji sukres ndang nyim itu ya uji sukres ngi shutep ya ka tien ka jong blai ndang nyim itu ya ka tien ka jong blai ngi le iki nyam ki rukom ki ba ka balang ka juya ni ka por ka ba ka balang kristan ka le na ka por ndang nyim don bat kata ka jing itu ya uji sukres nyim sim la pdiang yu kom unong pen em jengi bat nyim sim la yo pat ya kata ka jing khatmai namar kata kom ki kristan bat kom ki samla kristan gi ban tip ban yin sngo thu ya kani ka jing shisha ki ba ka bible ka ong ki ba ka bible ka ong kita gi bala kha om na ka snam lemne na ka do lemne na ka mon ubreo henrai ki bala kha na ublei kita gen ki dei ki kristan ki ba shisha ki mam sim la kha ya ki na ka snam lemne na ka do nani na ka mam sim la kha ya ki na ka mon ka jong ubreo henrai la kha ya ki na ublei ka gospel ka jong yones kalong maning kong ka khot ka bakhandai hali ko khatlai ka kran ya kata kita kin ki kristan ki bashisha ki kristan ha ka jingmut ka bajilio bat kam kut tang kata ki kristan ki bashisha ki samla kristan ki dai kita ki bla ino ya baro kita ki jinglong ki barim ki jongki ki bla ino ya kata ka pop ki ba ki jule bat ki ba wan em ba eta ka jinglang ka ba thamai ka ba upol ong ha ka chiti ka ba ar jong usi koren kalong ka ba san ka khot ka ba khat nyo ka ba ong lada u ei ru dan ha ukres ulang ujing tha uba thamai ki ai ki barim ki la do no hakmi ki ai ki la jalong ki ba thamai kata kin ka di jingmut ka ma kwa ban penpai ha preng jungi kum ki bangai ha bangai dei bat kan di jingmut ki samla kristan ha ka jingmut ka bajeleu bagan ong biang pi sashi sen pat ko ki pra samla ki jungi bangin sngau thu bhai kan ka phang ha ka bai dei bat kan ka jinglong lani kata ka jingmut ka jong ki samla kristan lani usamla kristan ngakwa ban penpai ka jingmut ka jing perkhat ka jong pi sashi sen pat seka gospel ka jong Matias kalong ka bakhat khandai ka khot ka bakhat riu ter la ngin puli hang to ngin shem ya ka jing kendu ka jong uji sukres bat usamla riu spa hang to ni usamla riu spa ong ka tien ka jong oblei ong ka bible bola wan ban ye kendu ya uji su ba bola wan ban ye kendu ya uji su ula kali wang ko nong hikai ka ai ka ba bha bangala ban le ban yo ya ka jing em ka bam jukut o uji su long milatip lo iki an ki jong Moses kita ki mosaik lo wang ngalatip iki ni nadu mendang kelong mendang kena ngalako ngo iki meki kepa ndai haba uji su la kedau ya kata ka weakness ka jango la kedau ya kata ka jing duna ka jango ula kloy ban pai dia no tre satia para bangai bi uni usamla ru spa bat kum ki para samla ngi ban sngo thu ek ne ka bai ba uni usamla ru spa usngau thu ya ka jing long kristan jango ngila ban ong usngau thu ya kata ka jing im ka jango ba ulong ta kristan ha ka jingmut ka kelum ka bangi ha ki sngi sngo thu eka ndai sngo thu ya kata ka jingmut ka tanrai ban long uta usamla kristan ba shisha
Da jen bau ni samla ruspa ude Kristan ubashisha ngalaban ong ipi. Ladang i penan kami ka kentian hagi kisngi kamata. Ngilaban ong ba ladang jen bau ni samla ruspa ude uta Kristan ubashisha. Un jen dala ino ai ta kaspa baro ke bau ladan. Bat ulan ban but ya uji sukres. Katakan kali ke ga bangi dan kam bangin songtho abangi kran chipang ka jingmut jong ki samla Kristan usamla Kristan lani ki Kristan hagi ni kisngi kamata. Nginya sange kendiat hang ni ko ki pram samla ki jonga. Ke ai ka mga kwa man kampen pai ka jingmut ka jing perkat ka jongi. Ha kani ka por kamata. Ha ka dai bat kani ka youth Sunday. Kalong kata ka singi ka kerpang ka jongi kom ki samla. Ka baningkong lani ngalabat ong kata ka mat ka mga kwa man pen pai bat pi kalong ka jingya dai pat kini ki samla Kristan. Ha ka imlang ka salang. Christian youth in the society. Ka jingya dai jong ki samla Kristan. Ha ka imlang ka salang. Habangi pai hikini ki singi ka mentang. Nyo i kata ka jinglong, ka jingman, jong ka imlang ka salang ka jongi. Ngitip baro ngamlan kam mangan batai benia ka ai ka jinglong jong ki samla hagini ki singi ka mentang. Ka ai ka jinglong jong ka society lani kata ka imlang salang hagini ki singi ka mentang. Habangi pai kaleng saudong kom ki samla ngitip ha. Bat ni smau tu baro ka ai ka jinglong jong ka imlang ka salang kujongi hagini kisingi komenta habangi pai shirum sheneng ni ki baju ya pek ha ki social media ni tep ka ai ka jinglong jong ka imlang salang hagini kisingi komenta kam tam haki kun samla kujongi ni kata ka jing ka ba ngilang ngok haki ba bon haki ba bon kijing duna sudah ngila hakata ka jing haka ba ngilong kita ki anti social ngilong persyak ya ka society ka ba ngi lagi orang kisamlah ini kisngi ngila kerni hak jingnya di drugs, ngila kerni hak jingnya di buahan, ngila kerni hak jingnya khalai. Kisamlah ka kamdan syuk kata jingnya buram hak kasong man ma pengalan ngapenan kami kitin di bakam ya. Kisamlah ini kisngi menta kila pendan kam bakla. Wat ya kata jinglong samlah jinglong sati kijongki. Hak bae kila bun ki kam kijongki hak kita ka premarital sex kijongki. Bat kisamlah ini kisngi kamdan syuk kata ka akor ka buram. La kalong haka ketin lani ka telit. La kalong haka akor ka buram. Nyemi isyo kadan ka jing herdor hadu kata. Ka imlang salang jing kla herdor hadu kata. Hakini kisngi ka mata. Na ipat ngin yo ya ka jing pen bahapat. Ka bas ngosi hakini kisngi kalong ba. Kita gi ban pen i ngi, bat kita gi ban sneng ngi ban pen i kata ka rukom im ka jangi. Haka saka bakin ai ngi da ka bakam ting ki ham pen jam ksai pen ban. Da ka baki ong ba om lelei lada pile ya kata tang ba perkhat bayal dirup henam lelei pila bandi ke jingdi ke buat tang ba de nang bandi ya ki pan pila ban le bon ki jat kam ki balong persyak ya ki imlak salang ma persyang yel de ban num le than ya ka pila ban bon ki jing ko abrai jong kado tang ba perkhat yel de ban num lelei yel de kata kali ke jing smau tu hakini ki singi ko manta Kaktin pareng ong gayo ban puli ko ika artikel ko ong gomne kaktin pareng ong kan maap ingal nang pengapenan kami gini kaktin pareng ong gomne. We should not discourage our youth from engaging in such behavior of lifestyle, but rather teach them how to participate in them in a safe way. Kata kadi ka rukom skautu hakini kisingi ko menta hapeng jungi kom ki para samla. But kai ka bangi ban long ko kai pat ka bangi ban le kom hakani ka por ko menta hapeng jungi habangi i bagni ke imlang salang jungi kalong kom ni ko makalong menta kamdan shu ka jing shong singan habangi ya chrum seneng ki samla kan thai kim shong singan shu abaki ya chrum seneng kadan satang ka jing tieng ka jing smit nyemtip yanung nya kendu haka por miet kamdan shu ka jing singan habangi ya ni yang men singi ru kai ka menta jungi kom ki samla kristan hagi ki singi menta ngidan kam bangin pen kelador ya ka imlang salang ka jungi ngidan kam bangin thau thmai ya ke imlang salang bat kani ka so kani ka challenge ngi kom ki bangai hakini ki singi ko mata abangi persyang ban pe ya ka jinglong ko imlang salang hai ni ki singi ko mata ngasngo ka ai ka ba upol utho sha timothy langin pe to ka penwandur yang bat ong ba ngi im ha ka ju ka por oh pol ha ba utho ya ni ka siti ka jungu sha timothy ukdau ya kata ka jinglong jong ka imlang salang hakini ki por bat ngasngo ba ka ai ka ba upol ukdau ha ka jinglong jong ka imlang salang hakini ki por ka kedau ru ingi hai ni ki singi ko mata langin pej bat nga ka siti ka ba ar upol cha Timothy kalanong ka ba lai ka siti ka ba ar upol cha Timothy kalanong ka ba lai hangtungin pej na do ka khot
kaba ningkong ter nei wong henrei to tip ya kani ba kisngi ba khaddo kiwan ki por ki ba shitom namar ki bri kin long ki ba e tang ya la dia kata kani ka jinglong jong ka imlang salang hai ni kisngi ru ki ba e sbai ki ba kren sarong ki ba kren ki ba le krau ki ba kren sneu ki bam ko ngu ya ki kmi ki pa ki bam sngo ngu ki bam khuot ki ba klem e ya la ka kanja ki bam klem ma ki ba kren siar ki bam suit nyau ki ba runar ki bam e ya ka ba ki nong dialog ki ba hangamai ki ba le meng ki ba e ya ka jing sngo ba kam tam ban ki ba e yo blai ki ba don ya ka dor jong ka jing reu blai henrei ki ba len no e ka bor jong ki kata ka ka jing long jong ka imlang salang he ni ki sngi mata ngas ko bo po habang puli ya ka siti ngas ko bo po lu don kat pat ni ha ni ki sngi mata ban yo i ka jing long jing man jong ka imlang salang ka jong ni long ha ka ni ka jukom bat ka e ka challenge ka ba po lu bo yu timothy bat ngas ngoro bo ha preng jong i ha ni ka por ka mata ha ki khot ki ba sharian larang in pet ha ka khot ka ba khat sa ong ne wong henrei mami tu yai ne hakita ki ya ki ba milanang bat ki bala penget ya me ong pol yu timothy why men sim yu timothy what happening ka imlang salang ka bam singan ka imlang salang ka badan katang men sim jo ka hamangai ka men sim jo ka jing le bor henrei upol ong yu timothy henrei mami tu yai ne scam bat scam ya ka ba melayo nadu mendang kelung nadu mendang kena ola pen he pen san ngi ka yang kristan ngila tip yo blai ngila tip yo Jesus Christ ngidan kam ko ki par samla ki nga bangin yai ne hakata ngin bat scam ya ka nongrem ya ka bangila yo man ngila bangila tip ngin bat scam ya ka nongrem ya ki bangila yo na do mendang kelung ong ko ong pol sia ya ka siti ka sia Timothy mar kata ngidan kam ko ki pra bangin soto lada Timothy ula ban shim ya ka ni ka challenge ka le ru ka challenge nga pa ya pi ko ki par samla bangila ban shim ya ki ni ki ba upol ong Timothy na sko ba kalong kapor ka ba dai than ka ba dai e yangi bangin yai ne ha preng jong ka perthai ka bam singai ha preng jong ka emlang salang ka bam idan ka jing kerman syo ngin kin ma ko ki prasamla bangidan kam bangin sko thu e ka ni ka jing shisha bangin yai ne ha ka e ka bangidan ngin yang scam na mala khot yangi ka ktin ko jong blai ka ongi larang lai kita ki kristan ki ba shisha ki samla kristan ni long kita ki jing shai ka perthai ngidan kam ngin pen shai ta ka jing shai ha ka perthai bar ko bai ba ka perthai kan yo i ba kan yo ro yu pa jing u ba habreng ong gospel ka jong Matias sakawai pat ka benta ka ba kum ki samla ngi ban sko thu ha ka bai dai bat ka imlang ka salang ka jong i ka bangi ngi em ha ki sngi menta ngi ban sko thu ya kan ni ka wai ba ngi long jong ka perthai ngi long na ka perthai reng yem long jong ka perthai in the world but not of the world. Haka perthai, but nyem dai jong ka perthai. Ong ikin mau ya ka jing dwai ka jong Jesus Christ ro. Haba dwai nam ta kisandan ka gospel ka jong Yohanes kalong ka bakhat nyau. Ka khot ka bakhat wai pun kan mau ya ka ni ka wai. Ong ngam dan syu ka perthai, henrei kini ki dan ka perthai. Kata ka jing dwai ka jong Jesus Christ, ha uk pa jong ba habneng. Nama kata ong kam long na ka jong ka perthai. Kum banga ngam long na ka perthai. But kilong na ka jing kilong na ki bat kalong ka jing dumai ka jong jisu ba ublei undor rengkat bat ki ba ublei undor rengkat bat ni ki badan ha ka perthai nyem long jong ka perthai ndai ngidan ha ka perthai ko ki param ni ban so tho ko ki prasamla ngidan ha ka perthai nyem dai jong ka perthai ngidai ban so tho e ka ne ka wai bang ngidan kam ma ka jing dumai ka jong jisu kas ula bu khlang ngi ha ka ni ka perthai henrei bangin ong bangin pen bangin ye dan rengkat ba ka ni ka perthai bangin em ka jing em jong ka perthai kam dai ngi ndai ka jing em jong i kalong bangin penting shan ya kata ka jing shai ka bangin ngin penting shan ya ka hima ka jong ublai ngin penting shan ya Jesus Christ ha ka jing em jong i ka baman ka sngi kata ka ni ka ba Jesus Christ ukwa nga ba yangi kum ki bangai ha kini ki sngi ko menta naman ngimla ban ong ba ni don ha ka perthai ban ngin long lang kom long ki bai pa ka perthai hoi ka don ka jing e ha preng jong ki samla ha kini ki sngi ko menta ka don ka jing e ka don ka problem ka ba kraw e kadang ka pressure yang man ngidan kam mangin don kata ka jing itu ha ke imlang salang ka bangi ngidan kadang kata ki ong tin ka preng kata ka peer pressure ka bamut ngakwa bangan don lang bat kata ka group ani ngakwa panya don ban associate LD bat kata ka group bat kanu ka group ka ban don ka jing itu enga bat ha preng jong kata ka jing kwa jonga bangan don ka jing itu na kata ka group ka balong bat ka perthai nga persyang ban le de ki eki kam knang ka bangan itu no yang ha kum kata ka group kata ka peer pressure ka bangi i bagi samla ki kendo ndai ong ipi ko ki para banget pat kum ki para samla ngidan kam mangin itu ningkong e yo play ha ka jing em ko jingi ngidan kam mangin itu ya uji suka saka pertai ha ka jing em ko jingi kaman ksngi ladang yem don ya kane ken mau ba ngila light sharot na ka jing long jing em jingi kamaman ksngi namar kata nga skobat ong hani ka por kamanta ai bangin skong thu e ni ko wai
Bawat langi dan hak pertai, hendrai ngim long jong pertai. Habang ong biang ye sesien ni ki kentian pat. Ngakwa ban ong ye ban ban ye ni ko ki prasamla. Ba kamut pat banginum associate yel dia bat ko imlang kesalang. Ngi em hak imlang kesalang. Ngi dan hak imlang kesalang. Nginum la bangin pen kerpang no yel dia. Ban ong nginum tursyo nginum letsyo. Ningin ken mau ni ko bangi dan kam ngin dan hak imlang kesalang. Ba bangi dan hak imlang kesalang. Ai mingin long ye ke jing syai hak imlang kesalang ke bangi dan. Balai ka society ke jongi, balai ke imlang salang ke jongi ka jot akini kisngi. Ka jot bat ka pra, ka daw galong, namar. Ba ki samla kristan, ki samla ki baran ka jing tip you play, ki samla ki baran ka jing tieng you play, ki samla ki bla itu ya uji squest komunong prim juki, ki menut pan wan chakmat ban ya tray ya ka kam. Ha ka shnong ka thau ke jongi. Ki menut ban ya wan chakmat namar ki sngo, ba teng teng sngo ba ong adon ha ka balang, ngalong chairman ani usketri jong ka jing sang samla namar kata kam dei shu yang abangan bat ki kam ka shnong ka thau jonga. Kam dei shu yang abangan pet ki e jong ka imlang salang, kani kalong ka babakla ko ki pras samla. Ngidan kam hagini ki sngi ka manta ko ki pras samla ngan ong ipi. Ngidan kam ya ki Caleb, ngidan kam ya ki Joshua ki ban mi. Ngiken mau yu Caleb ba yu Joshua na preng jong ki khat armut ki ba Moses ula pa ban sentiap. Ya kari kanan, oh shipomut ki dan ni kata ka jing ka negative thinking ka jong ki. Kata ka kom perkhat juki bang ngim dei ban turno ngim don kam ban lech yo Moses ngim don kam ban lech tai siapo kanan namar hang tei gon ki breu ki be ima ki be itieng ba ki kelro ki bajrong bala dang lech ngin yap ngin nam la ban job rei Joshua bu Caleb ki mi i kata ki i ke ba bha sudah hang tei ba ba kila persang ban ong yo Moses kila persang ban ong yo Moses bangin lech bat ngin tur ba da ka man sim jo ka jing slur ngin lech bat ngin tur ba ngin job ikite kinong kanan wa ki don kilong ki ba klan hadu kan noro katakin ka ba ublai ukwa ngi ki imlang kasalang ka mamanta ikan mau ba Joshua bu Caleb ki balong ki nong yalam jo ka ri ba jaj ban Israel kilong ki ba syakti yang ublai nama kata ki slur ban tur syakmat ban ong ngin ya lech bat ngin ya kren ya ka tien ka ublai bangin ya lech bangin ka man sim jo ka jing slur da ka man sim jo ka jing slur ngin lech bat ngin scam ngin yo ka jing job ha kata ka ri kanan ka bangin ngin yo ya ka ba ublai ulak tip nam da jongi Mak tanga soban penslur ipi ko ki prasamla haki emlang kasalang jongi ka bangi don wat la kalong kumne kuma kalong bangi i haki ki skim ta ne am ngin long ki ba slur bangin tur bangin kren ka jing shisha jong ka ktin ka jong play bangin pensyai ta ka jing syai ka bangi ngi don kam ka ba ar pat ka mo kwa banya pen pai bang bat pi kum ki prasamla hani ka por mata kalong ka jing ye dei jongi ki samla pat ka yin ka sem ka jing ye dei jongi ki samla bat ka yin ka sem na ni ka family ka bangi ong youth in the family kani kalong ka ba day wat ka ba kongsan apring jungi kum kisamla hagni kisngi ko menta balai ka imlang salang jungi ka jat haduk ni kisngi ko menta balai ngi dan yakini ki broken families ki yeng ki bla jat ki bla pra kilong yeng ki bla jat ki bla pra ka daw kalong namar ba ka jingi dai ha yeng asem kamlong ka babiang ka jingi dai ha yeng asem kamlong ka babiang ka ai ka bangi de ban le ko ki pra samla ha ka yeng ka sem ka bangi ngi don ka ai bangi dan kam ngin sou tu ang ne ngin kan mau ini ka wei bai ka long yeng la pen long da ukpa da ka kemi bat ki kon kan thai bat ki kon shinrang bat kini ke em lang ka wei ha ka wei ka yeng ban pen long ye ka yeng ka ba kamen ka yeng ka ba ye blai bat ka ka jing trang bat ka jing sliang jong ka wei pa ka wei ka yeng ban dan ye ka ne ban nan kata ka jing blai bat ka jing ya i wei ka man sim jong ka jing pendam i wei kata ka jing trang jong ka wei pa ka wei ka yeng bat ngin kan mau kini ka wei ru ko ki para samla baka family kadai ka ka ba ublai ula ai slow ba yangi nadu kapor ka maningkong hawla thawi ka perthai ni puli ka kitab Genesis kalong maningkong ka wat pu prang tu la kaningi ba ublai ula ai slow ba ublai ula kerkuru hawla bu yu adam ba ka em ka pedan ublai ka Bible ka ong ba ula kerku yaki ba ula ongru haki to danang kha bat to danang roi kadai ka kejing kerku ka ba hatam ka ba ublai ula ai ban ngilaban ong ni ka poro baka jing tray ka jong uplay ka sedang na ka family ka sedang na ka yeng ka sem kam sim sedang na ka balang kam sim sedang na ka imlang salang hendai ka sedang na ka yeng ka sedang na ka yeng hendai nga bat ya ka yeng ka sem hi ka jing tay ka jong ka long bai om na ka e ka ero hendai ka jing tay ka jong ka long da ka jing e ban ngi ba usoitan yo i ya ka ne Uyo iya kane, nadu ke pasdang uyo iya kane, ba haba sipara kidon ni kata kajing iya, mah haba ngidan sipara ngamut ngidan gaman sim jo kajing iya, kajing iya trailang, namar ngak kai ngina kajuk kakpo, ngibun ya kajuk kajing bun, namar kata ngidan kata kajing iya iwe pat, ba usoitan uyo iya kane, ba haba uyo iya kane, usdang suara kata ban penpat ya kajing kesem, ban penpat tak kajing iya day sipara kajing iya, ban penpat tak kata kajing iya day sipara kajing iya,
Bangan ong ipi ko ki pra mangai be. Baka family. Kadai kata ka mangi don kam. Mangin skau tu ong ne. Ni dan kam mangin skau tu ka ai kajing mut jong kanika kentien ya jong kanika family. Kadai ka ba ublai ula ai skau ba ka mangan ong ipi menen kong but ya ka ba ublai ula ai yangi. Bandon kata kajing ye dei iwei pat para brio. Ladang imdon kajing ye iwei pat halayeng asem. Lese ke barok kanumlong kumbakalong. Ba lese ka ka bangi smut dor. Ngim la ban penyadai pat ki para brio jingi ladang imdon ni kata kajing ye hayeng asem. Ban kawai ka bentang akwa ban pen ong ipi ko ki para bangai be. Bau syaitan udon la kajong ka bentang. Ban pen pat ya ka yeng kasem ko jingi. Ban pen pat ya ka yeng ka jingi ya ka yeng ka sem ko jingi. Hapre ukpa ka kemi pat ki kon. Syaitan udon la kajong ka kam ban le ya kata. Ban ngi ban nadu ka pasdang hi. Habau la rong hapreng jong u kan bu abel ke ai ka belajar ngi i. Nginum rakam menyetu i ka khana pitem. La sang ban pen pat choi ka jingi dei u kan bu abel. Ban ngi ba nadu ka ta ka por hi. U bleu la yo i ba pleng. Wat ni ka family ka banga ngala ai ngau ba. Kadan ka jingi pat kadan ka jingi pra. Kadan ka jingi bam ye ngau tu jing mot. Ban nama kata u blei. Habau sedang ya kata ka jing trai ka jong. Ula ong ka ting ka jong blei bau la babe bula thau yu breu. Ka Genesis kalau nong ka ba nriu ka khot ka ban riu ka kran ya kata. Penong bau blei ula babi habau la thau yu breu. The Lord kan paring ka ong ka Bible paring ong the Lord was sorry that he had made man in the earth. On the earth. Kata ka di jing ong ka jong blei. Bat ka tin jo blei ka ong shu langi puli ki khot ki bakam shrum. Uong ba u blei om dei tang bula babi uong ngan pendam no inu breu kadan kata ka jing ong ka jong blei do man pendam no yu breu dang ni ka perthai. Hendai namar bu long blei bedap da ka jing ie. Bat u blei bedap da ka jing isnai. Ka ai ka belajar. Laong bola wat biang sa chisin yu breu. Bat ula syempat ya ka family ka jong Noah. Bola syem ya ka ying ka jong Noah baka long kata ka ying ka ba ie yu blei. Baka long kata ka ying ka ba ie yu blei. Kalong ka ba ying ka ba ie yu blei. Dia nama kata u blei upendan kampat ya ka ying ka jong Noah. Upendan kampat ya ka ying ka jong Noah. Ban long ka tendong jong ka jing kerku. Ya ki wei pat ki bam syem latip ya u blei. Kata ka dei ka ka bawa ka jing sedang ka jong ublei ka bu untrai ka kam ka jong ubu. Mat ngin ken mau ini ka wei ko ki prasamla. Ba kani ka kentien family ka don ka dor ka ba kraw ha. Kani ka kentien jong ka ying ka sam ka don ka dor ka ba kraw ha. Ha ka kentien ka jong ublei. Ka don ni ka dor ka ba rem ngalaman ong. Ha ka ying ka jong ublei. Pa bang ong ya kata ko ki prasamla. Ngin pai ya ka ba upol ong ha ka siti ka jong u sha ki Ephesus kalong ka baar ka khot ka bakhat wei ter luk bakhat khandai la kran hang to ba kita dei tang kita ki bla yo la im kin yo ban rong sha ka ying ka sem ka jong blai sha ka ta ka family ka jong blai but on khot ru ki khot jong ka ta ka family ka jong blai de na mar ka ta ka jing trei ka jong blai ka long hi u trei ling ba ka family ka bangi ni don u trei ling ba ka family ka bangi ni don ban ka ko ban bu ha ki ni ha ni ka pon ta ka ko ban bu ha ki ar ban ta Kabenta ka maning kong pat sa sisien pat kalong. Kai ka jing dei jong pat kom ka yeng ka sem. Habang ikran yang ni ka jing dei jong ka yeng ka sem. Nga ko man bu ni ka hakini ki kentien. Ka ding dei jong ki kun jong ki kun samla. Jong ki samla kristan. Bat ki kimi ki pa ka jong. Kai ka jing dei ka jong. Habang ki kun samla kristan. Bat ki kimi ki pa ka jong. Ni pulia bahai ka ni. Haka gospel ka jong haka situ pol ki Ephesus kalong ban riu ka khot ka maning kong ter. Lakran nang tu sepang ka jing ko ngo. Ya ki kimi ki pa bat ka jing buram ya ki kimi ki pa. Bun sen ni sko bangi puli itu khot ni sko bangi long tang bani tang ki khlung khna. Bani tang ki khna ka thoi ka thoi ya ki jesang khna ka thoi ki khna ret bagin ko ngoi ki pa nang ong pi em. Hani usu ong bai ong pi ki khon tu ko ngoi la ki kimi ki pa. Kata ka di jing ong jong play but u blai u don kam yangi. Kom ki khon samla jong ki ba tip yo blai bangin ko ngoi ki kimi ki pa bat ha ka jo ka por bangin buram ya ki kimi ki pa ki jong. Bangin buram mi kik mi kik pa ki jungi baladang imla ban buram mi kik mi kik pa ki jungi kan mau ha kan dan ke ka ba ma ha ka jungi mu jungi pertai mar ka dan ka promise ka jong oblai ladang in puli ki kos ya tu ka city post ki Ephesus kalong ban riu ter ni chong ba tu buram mi la ukpa ba ya ka kme ka blong ko hukum kon kon jing kermen bangin yo man pa bangin yo imslam ha ka pertai ta ka di ka ba oblai ukwa ini ka dan ka promise sapo jong karo dan makata ka baning kong ka mga sobon ong ba ka jing dei jungi bat ki kimi ki pa ka di bandan ha ka man sim jong ka jing ye bat ha ka man sim jong ka jing buram iki kata ka di ka ba usamla kristan di bandan kalong ka pasuk iki kun hep ki baret ki kimi ki pa la ki ma iki aba ka kila ma iki kila ko ngu iki ba kin le lagi ki chuong ingi la da phimle shu ikni ka kam la ne phimle ikni ka kam la phim tre ikni nga nganum pantiet ipi kata
Kalau kau masuk iki hab ki bedet menlek komta. Hendai apa ki kren pang ki samla. Lada ki kemi ki kpa ki kren ki ai ka jing sneng ka jing krau. Kalau kau ba ingi bangin ko ngo. But ki statistics pen ingi. Ki ong ba hendreu pulai persen na ki kun samla ki kwa ya kata ka jing lai yut kata ka freedom. But 90% na ki samla ki kwa ba ki kemi ki kpa ki num sneng but ki num kren iki. Mar ki ong ba ngi adep tip lupai ka ba pin kren but ka ba pi ben sneng. Ngi tip ya ka ba ngi ban le ba ya ka ba ngi ban le. Kata ka ka baka pertai ka i ka kum ki research ka baka kale. Hendreu pulai persen ki kwa ka freedom. 90% ki kwa ba ki kemi ki kpa ki num sneng ki num kren am chpang jong ki. Kata ka jing dei jong ki kun samla but ki kemi ki kpa. Dengan orang ipi ko ki para bangit bat kum ki para samla hani ka por ka menta. Ka ka kong san kalong ngidan kam bangin ko ngu ya ki kemi ki kpa jungi. Ngidan kam bangin buram ya ki kemi ki kpa jungi. Ladang yem dan ya kata kalong leno kata ka jing kam jungi bangilong kita ki samla kristan. Ka duty jungi kum ki samla kristan. Kalong bangin pentikna baki kemi ki kpa jungi. Kin long kita ba syak buram hangi bat ki ba syak ko ngu hangi. Nidan ni em haki family, kawai pa kawai ka family kadan la ka jong ka problem. Kadan la kawai kadan kawai pa kawai ka jing hajing em ka jong ki. Umdan ka perthai ba ka family kan umdan ka jing Umdan ka yin ka sam umdan ka ya kan no ka jing ka jing em ka jong ki. Ha ka jing ka jong ki bat ki me ki pa ki khon bat kum ta ter. Dei ka mo ko man pen chong nong dem chu ne ka long. Ka ki dan ki family. Ki dan ki yin ki sam. Ki ba kumi ka kemi ba ukpa. Ka kemi bat ukpa kidan kilong ki bariu belai. Hendai ki khun pat kilong ki bayat lengkar. Kidan ki family pat ki baki khun kilong ki bariu belai. Kat baki kemi ki kpa kilong ki bayat lengkar. Nganum kren sipang ki kemi ki kpa ki bariu belai. Dengan kren sipang ki khun ki bariu belai. Ngidai men penting kena akum ki samlah kristan. Baki kemi ki kpa jungi. Ki ba lengkar ka jing em ko jungi. Ki di ban yo, ki di ban itu ya uji sukres. Kini ban yo ka jing padem. Kini ban yo like em. Hawa kasi ka baki ken let orang ni pertai. Kali kini ban penting kena bakin yo ya uji sukres ka jing em ko jong ki. Bat ladang em le kom ta ken mawa. Ko ki prasamla. Kin hap haki ki ki jing bishar ka jong balai. Bat ngakwa ban shim ya kanuksa hang ne. Ha ko idei ba ka yin ko jong noa. Ha bangi pet ya ka yin ko jong noa ko ki prasamla. Ni sham ba hadin bong noa la her na ka yin leng. Ka ik belajar ka Bible ka itu ingi ba la long ta unong rep briso. Pada bola long nong rep briso, ulah rep kita kisah oban. Pada bola rep ya kita kisah oban la ong ba noa ulah di kita ki sok oban bat ulah buai. Pada bola buai la ong ba ulah long ubaling khoi tip shu il dia ulah long ubaling khoi. Bat ka ai ka belajar ong ka Bible. Ham ulah yo i kata ka jing leng khoi ka jong ukpa jong o. Ulah mare bran sikih men ka jong o ban ong i ki men ka jong o yau shem ba yu japet. Ban ong ba ukpa udan hapok ka yang darah ba ulong ubaling khoi. Syambu japet kilawan ban mare nganum keren slam yang ni nama marba haba kilawan kila mare kila syambu ukpa ulong boleh koi kila semua le ran pai kila pen kop jan ya ukpa boleh koi ujoki ulah pen kop jan ukpa boleh koi ujoki bat kila ba no hi ushalaye ong ka Bible hadin kata ka belajar la ong ba haba nowa ulah tip brio ulah kerku ya usyam ba japet ulah ai ka jing tim pa ya ham mar wat ulah yo i hendai shim lapan kop janya lo jong kupa kat nongot na preng jungi kum ki prasamla habang yo i bagi kemi ki pa jungi kilong ki balengkar habang i bagi kemi ki pa jungi kimdan ka jingi sok kimdan ka jingi i pat kilapan kop janya ki pat ngilapan kop janya ki habang kila long ki bayat lengkar ka jingi mjuki kim long ki bayat kat kum ka mon ka jong oblai hadu ngilapan kop janya ameki la ngilapan kop janya ong ipi kan long ka jing kerku ngi shibot e nowa ulah kerku ya argut ki kon sendang jong namar kila kloi ban pen kop jan ban ya dai ta ka jing le ran ka jong Henry ya wei pat ulah tim no namar shim la tre ban pen kop jan kalong ka challenge nga ba ipi kum ki samlah ni ki sngi ka mata la dangi shem ba ka family jing kam long ka ba bet kam long ka ba biang ki kme jing ki pa jing kim long ka be dan kata ka jing dei ban itu no yo jis ko sa ka jing emu ki ni dan ya ka challenge ka ba krau bangin pen kop jan ki bakin yo pat ya kata ka bakin dai ki na ka jing le ran ban pialam ki sha uji sukres ka ba ar pat ka ba khadu kalong kajing idai jongi kum ki samla kristan ha ka yin kasam pat ki hemban ki para ka jongi bat ki hemban ki para ka jongi kajing long si para ka mo ong pimena kalong kata kajing long ya ka ba kedan ka melate ingi da ka men sim jo ka jongi i ni kloi bang ye skotonat bang ye shong si para bang ye kran ki long ki kam yin kam sam kata ka ji ka julong bala pen kop ingi da ka men sim jo ka jongi i
Bat ndai ka ka bajapat ni iba usoitan ka moong menai pi bola sedang ban trei ka kam ju iba dan kam ban le kenang ban penya shrut persipara kenang ba kata ka jinglong sipara kam don kam sim jo ka jing tu la atak nduk kesengi ka sedang ni kata ukan ula penyap yu abel ngitip ya kata u Joseph ka jing dai bak himban ka jing kam long ka babiang u Joseph lo syak ban dia no ai himban ka jing kam kut tang kata ni syam syusyuro ba u Jacob ula keni no ya ka hok ka jing himban jing eso bat kam kut tang kata ni pulih ka New Testament himban jing kun serong aurea ula bishni ya lau jong para ka Martha kala bishni ya la jong ka para ka bala syong ha ka kejat ha ya ka jong ka para ka Mary ha ba kala syong ha ka kejat gu Jisu ni ibut ki kap ka kring ka jong play ki badan kata ka mensim jong jing long sipara ndai ki bamdon kata jing su jing mot pat kadan usaitan u yule ban le kumno dadu ka pasdang hi wasdang ban pentron ya kata jing dei sipara ndai ngong pi ki pasamla kadan ka challenge ka ba krau ha yangi ha ni ki singi ka menta namar ka ngong balada ka jing dei sipara kambiang nginum la ban ya dei ba ki breo bat nginum la ban yo lam ya kata ka jing iwe pat bat nginum la ban relate yel dia bat ki emlang ka salang ka jong namar kata angin ken mau ni ka wei ba kum ki samla kristan ngidi ban yeng ban sim ya kani kalengkor haladi ladanga ngong bangalong usamla kristan uba bet uba biang nadong shadong ngasko bangalong usamla kristan uba dei hok ban kren ngan kren ya lada upara jonga ni uhmen jonga ule ya kanu ka babakla andai kati ban long pat da kamen sim jo ka jing bat kan long da kamen sim jo ka jing cha slam kam dei kamen sim jo ka jing penhiar kaput ni kan mau yo Joseph siapa kan mau bang saksian u Joseph habala dia no yo da ki himmen ka jing ulah poi ha kari Egypt bat habala poi hari Egypt kala don kan nem sniu ko bakrau habala kan nem sniu ko bakrau o kini ki himmen ka jing nem ye tu khanas jirong ya kani platip ya kata ndai ai ka bala jang ta la ong bakilawan ban thiet kau na pori Egypt bakilai Shem bala ban dia kendu ya u Joseph atau kapor bala bakilai kendu ya Joseph kim shim dai itu syu ya Joseph dai Joseph u itu baki ni pelang kini ki himmen trai ki jonga hakasien ka bala u Joseph umla syu ban sha dai ulah pong ki pen itu el dia bangang ngalong utau para jo pi u Joseph ngala klet no iki kai baro ki bala ong ka tin ka jong play la dangin pulia yak to ka jetu kana sipang ka jing Shem ka jong Joseph bat ki himmen ka jong ong ka Bible ba u Joseph la ai ula yam namar ba usmau tho ba pleng kani ka jing kelawan biang lo dei ban yo ya kata ka sweet revenge kila ban ong aba kilawan paish Egypt ndai sim la le ya kata da ka men sim jo ka jing kmen ula kedup bat ula yam ula priang sngau bai ki men ki jong ba ula ong ru ki men jong ka ai bar ka baja kan mau ba ka dei namar bu blei udan ka plan na ka benta jong aba jong hilang ibe dan namar kata kum ki prasamla angin but ya ka nuksa ka jong Joseph bangim dei ban don kata ka men sim jong bangin ya penhiar keput sipara hendai bangin dan kata kamen sim jong ka jing i wat lau para jong i kile pop persa ngi hendai ngi ban kloi ban ya maap iwe pat de hang ta ken ngen wan ra ya ka family ka ba job bat kam kut tangka takut ki prasam la ngaso ban ong hani ka por mataro ni ken mau ka jing i kendo sipara hapring eso bu Jacob kalong kai ka basko thang bhayu eso ma usha ban kni no ya ka jing kerku ya ka bol dei hok ban yo hau Jacob upara u jong Darangin persang ban le ka case study. Hapring ka jingya dai u Joseph bat ki hemmen ki para jong bat ka jingya dai ka jong u Jacob lu eso. Ngasmo ba kalong ka e ka ba e ba. Ngasmo ba u eso hi u kham yo ya kata ka u kham e ka case ka jong eso. Maru dei hok te man yo ka jing kerku. Andai u do no maru Jacob u para jong u lakni no. Bat kalami kita kajing bitar ho eso hakapor ka basdang ka julong hangi preng jengi do habang la syak keni no ke kadang kajing bitar po jengi o la ko an penyap no ya Jacob de ke Bible ka itu engi hadin ar po snap eso ulai banyak kendu biang ya Jacob bat boleh banyak kendu ya Jacob lo ong boleh banyak kendu bat saus pangut kirang ba hali banyak kendu bat saus pangut kirang ba ke belajar o gulap kalan kata kajing tiang kajing smith ha eso hau Jacob menong kalan kajing tiang kajing smith yo uli wan penyap no enga ndai ong ka tin ka jong play Abau esau la yu ina jengai ya Jacob. Oh la pendap yu da kamen sim joka jing kemen. La pendap yu ya esau da kamen sim joka jing kemen. Ndai ka Bible ko ong itu ingi. Abau esau la yu Jacob ula pet ban ye Shem ya o. Bat ka Bible ko ong susu ba ula kedup ya o. Bat ula do ya o. Bat baro arngut kila ya. Hi. Wat la di ba kal dei hok enga bangan syak keni no ka hok ka jonga. Nala upara. Nala na homen ka jonga. Ndai ka ka bau esau la le. Uiet ilau jong para. Uiet ilau jong para kumbayal dia. Sim don kata kamen sim bang anak penhiar keput. Ndai don kamen sim jong kajing iet ilau jong para.
Kibun ki kep ko ki para bangai petkong ki prasamla ila ban kedau huni ka por menta kata ka jingi e chi para kawan pat dengan semua ban ong ka e ka jingi dai kum ka yin ka sam bat ki para apring si para ini ban kup ya ka sem jo ka jingi e yin klet lada upara juga ule pop persya ngan klet ya kata kadi ka duty juga bangan penting kena ba upara ne uhman juga un yo e ka jingi em ka pam jukon teng kadi ka jing le ka juga kapan penlong yu ba un yo i ka e ka jing long ka ba nga uhman la ni nga upara ngadon bat kala ban penkelai ka jing mut ka jing perkat juga bat pen ring pat yu sa sisien sya uji sukres ti kum ka jing penkut ka so ban ong ko ki prasamla ai namar kata ka e ka kamram jingi kum ki samla la ka long ha ka imlang ka salang la ni ha ka yin ka sem jingi ai ngin kup e ka men sim jo ka jing e ai ngin kup e ka men sim jeng ka jing ya map iwei ai bengin long ka nuksa ka em ha ka imlang ka salang ka bangi ngidan ai ngin pen syai ka ta ka jing syai jingi hakmat ki breu ba ka perthai kan yo i bat kan yo ban yoro yo pa jingi ubah beneng ublein kur kum ta ka buram jong amen ai ngo yu play ya ki khbor binglayo snow akan ni khbor pementa play kur khu ya ka wei pok ka tien ka binglayo snow kinalong sya ta jing ba ka jing pesat sim ya ka jing em ka jongi ka ba mala ka sni play lu ngai dan kan ba pi pa mata piang no kersan bor pi nang ai pi ka jing syai tiang jong play ngai dan kan ba pi ha ka jing em ka jong pi ka ba mala ka sni kejing kentu kejonga ya pi ki pra bangai ki para kristan ki bapai ya kani kejing sikri kejongi ba penung klat kajing doi kejong pi la ka benta ki samla ki bedang ya lat ya ka an kejong trai ka ba ka perthai ka dang yo ban pat ya kajing em kejong ki ka ba soi tar dang yo ban sin sha kajing em kejong ki ken mau ki ha kajing doi kejong pi ka ba mala ka sni tingla poi syak ba kut jong kini ke jing sikri ke jongi bat ka bawai no tungi nyarwai ke jirwai ka ba sanspa rapun reu ngala ai tilot hau bat dien jong ni ke jirwai masob ha ban khot e pastor ai kriam bin bu ka jing doi de benta kini ke jing sikri ke jongi bat kumju bin ai ya ke jing ke kup luai Gan shanya
om som kan nesa ngeban ya letma Shem kasih kado yang akan sawan lah Deling pakai tangan kuat Yuji suba ijonga Ngala ai di lekha uha bandaya Ganyai tur bersyakat mam Bajing job gan yo shisha Bat gan yo ban pong ban skat jing in ka Da jing ai ai playing a tip Gan job you nong shun jong ga Gala ai di blood a uwa bandaya Tungin pai show blay ka jing duwai. Ha ka jing dorekat chumi al blay ngiwan ha ka kapor. Pan aingu ya ka jing kerku ka jing dorekat chumi ka jing em jungi. Iwe piwe. Pat kamta me al blay. Namanta ka ni ka jing syakiri ka kerpang. Ka bangilayo man pelong lembau ka ni ka YouTube channel. Ya ka ba ngiyo ban pen krai ka kerteng ka khot chong me. Pat kamtam ha ka ni ka singi ka kerpang jungi khon samla. Ka Youth Sunday. Bat ngira sungu ya blay. Bat kum ki khon ki jong me. Ngilio ban pen krai ka kerteng ka khot chong me. Hai ka jing ruai ka jing ro. Bat kamtam ya blay. Ha ka ba ngilio ru ka jing pen ken mau na ka ktin ka em chong me. Ngi em shishai ka ni ki singi ki ba ki jing ele jong ka jing em ki wan. Ha ka jing em jong i we pi we. Pat ngi songo shlur ablay. Pangi don mame. Ubay alam bekersan bor. Uba penken mau man kasin jam ka jing im jungi. Pat try ka di kapor ka mamanta. Ngada duway na mantay ki kon samla baro. Ki badon ha ka jing ya lenti jo ka jing im. Ki tu ki ba ya ringkat pat me ablay. Nang kerku nang kersan bor kinang ya na ka bor ka bor. Bakinang laban pen krai ka kerteng khu chome. Bakinang ya sya prang ka jing im ki jing tumu jing ki baro atrai kanat da ka jing alam chome. Hoi naman tayo kito kiba bon pat kibrang don kajing ele jong kajing em hakinoma ki daw kajing kendo kajing jah kajing em kajong ki kiba kila light na kamon kiba ko jong me kiba snow kila do jing kermen pat try ngada duai kanya kadika por pagka kitibelay badon bor sume kanyo banyalam ban penbait ye kelenti ya jong kajing em jong ki pat ngada kersyan kajing duai naman ta jong kiro atrai lembat ki kme ki kpa kiba jo yam ki jo duai kerpang naman ta laki kon ablay kiba ya sakama ngi kersyan ru naman ta jong ki kadika por ka mamanta peki kon samla kilaban ya kelenti jong kajing em jong ki balemba kini kabanta kanuan rapat kajing kerku ye kajing em jong ki kajing kermen ye kalawe kajing em jong kiro ablay pat kam tamban pen kra ka kerteng bu chong me hoi ablay don ki kon samlaru ki balodon kajing do jing kermen kajing ya lenti jo kajing em le se ki kam ki jam kajing puli kajing tumu jing ki baro ablay ngada tuai ka kti blay chome kenya rap kan pli lenti ban iPad kajing kermen ye ki namar hame ka don kajing kermen ye ban yalam man saindor bat ban kersyan bor kenya ki ni ba lembaga ketien ke em chong me kawan rak kata kajing kela kawan rak kata kajing pentemai habaki don kajing syana ke scam hame ablay ngangai scam ka ka poru de kajing ngai ke don hame ablay paka ketien kajing kular ke bamela ai lembaga ketien em chong me be ong ke baro kilang ki bala e bangai ka ketib lay chome kan yalam kan kersan bori ki kena bagi laban nya sya prang kajing em kerku atrai kan rat ka por namata kan ka sngi ke kerpang ju ki kon samla bat ki kon samla hakeri baro ko we atrai kan rat ya bakin snow bat kin mat kan ye kajing kerku blay chome kanon rat kajing hun kajing kemen hakirim pe yeng baro kanon rat kajing hun kajing kemen liki keme ki pa bat ye yeng kesem bat kam tam nam ta kajing em kajong kiro nang ni sekmat da kajing alam kajong meru ablay ngida sungo ikan ka por ka bakodor nang yalam nang hikai mami atrai kan rat pat ngada tuai ro ablay ya ka ba menekerku iwe ki bala pet lembah kene ke channel ro ablay ka kti blay chome kene kerku ka kersan bor lingba ke jing penken mau na ka ktien ka em chome ka bangili osngo ka ka poru kan long ka jing lam ti kum no bengin pai shame ablay ka borom ka long shame ablay pat nang kerku na kersan bor ngi bengin osngo pat ngi ma ka bor blay chome ka bay kersan pa me ong menum eno lemni menum kan tai ngi henrei men dar kat bat ngi la ka sngi
haduk ka bawai ka pertai haka kerteng ke jung Jesus Christ ngaduai kini paro padak bawai no kadi juan mi pau jing ikat ke jing snai jong mi to da ai ba ke jing ai ke pada biang ke jung try jing Jesus Christ belong no penim nong sius pa jing ke jing ai ba jong lebu pa ke pada bam jukut sebam jukut lembro ke jing selak ke jung mensem ko bi kai bi bor bi alaming ikin long ke jing kerku naman ta jing i wei menta bala kartaro amen.